Trong ý kênh là dù tìm cùng cà ri tiếp riêu tiếp lay phần bàn chính em riêu pat cam ya day cắt ba cùng các tin u blay na marhaki jing men ban jing snow pa bon sin ngik let u blay ken dit ken san jing ja bas ngau shirkai hap đang buồn kỹ jing ma khi bà kê sau đông yang nghi is nay atrai ya kari jongi snam jong me ka don bor ban sak kut ki pom jongi a ublay tu pen kya ya ri jongi khi kawan sa shisia ban wan penting yang nghi trai nghi dan hap đang jing jan jar hala ka jong kari da berbriu shisha nyem la le jing ya ram nang nungin yo tang na metrai nginget mit ina đang buồn kỹ jing ma khi bà kê sau đông yang nghi is nay atrai ya kari jongi snam jong me ka don bor ban sak kut ki pom jongi a oblay tu pen kya kari jongi hapdeng ka jing pang bashir ke kabadan hangi menta jing long briu shisha nyem la ban biang ngi buồn ki jing duna dak ti don bor jong me yang ngi tu da đang buồn kỹ jing ma khi bà kê sau đông yang nghi is nay atrai ya kari jongi snam jong me ka don bor ban sak kut ki pom jongi a oblay tu pen kya kari jongi tang jing ki jing pang ki ba kan sha jing embryo ha ko ang ka par thai ki dan hap deng ka jing ma ki lang ying long sem ba shem la nat ki sko si ki jao umat atra shame ngi phai tu pli kala đang buồn kỹ jing ma khi bà kê sau đông yang nghi is nay atrai ya kari jongi snam jong me ka don bor
บันสักคืนกี่บอมจองนี้เอาเปลยตัวเป็นแค่อย่ารีจองนี้เอาเปลยตัวเป็นแค่อย่ารีจอง